Ka Raid Marngar ha ka 17 tarik Naiwieng ka la pyndep ïa ka lehniam ba shisien 5 snem ïa ka Pomblang Lukhmie ha khyrdop Ïingsat ha Marngar. La sdang ïa kane ka lehniam na Ïingsat bad la pynbud da ka jingïaid paidbah sha madan ka skul Sankardev ryngkat ka shad ka kmen ka put ka tem ban bteng ïa ka niam ka rukom ha kane ka madan. Na kane ka madan la ïaid paidbah biang sha Ïingsat jong ka Syiem Marngar. Mar ïa poi ha khyrdop la kñia da ka Blang Lieh bad u Syiar Lieh. Nangta ha khmat ka Ïingsat la kñia sa kawei ka Blang Lieh bad u Syiar Lieh kum ban plie jingkhang ïa u Syiem ban rung sha Ïingsat jong ka Syiem. Ïa kane ka jinglehniam jong ka Raid Marngar la wan ban sakhi da u Bah H Thangkhiew, nongbishar ka Meghalaya High Court, u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem, u MDC Bah Balajied Rani, u Paiem Ainam Manik Syiem, Hima Mylliem, u Bah Nathaniel Thangkhiew, u Basan Nongkseh Hima Mylliem, u Paiem Richard Syiem ka Raid Marngar, u Bah Giko Damlong Sangot, lem bad ki paid ki hajar na ka Raid Marngar bad na kiwei kiwei ki jaka. Haba ïakren bad u Paiem Richard Syiem ka Raid Marngar u la ong, kane ka jinglehniam ka dei kaba kham kyrpang namar ka dei kaba la leh shisien ha ka 5 snem, ha kaba ki 14 kur kiba don ka sad ka sunon, kiba don ki mawshyieng bad ki kpep shyieng, ki shim bynta ha ka jinglehniam ban ainguh aidem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Haduh mynta mynne ka Raid Marngar ka mana bad kam shah ïa ki paidbah, ïa ki nongkhaïi ha ki ïew ki hat ban wan die ïa u kwai im bad ïa u sohphlang katba ym pat dep ka jingot kba. La ngeit ba lada pynrung ïa u kwai im bad ïa u sohphlang khlem pat dep ban lum ban lang ïa u kba na ki pynthor bad lyngkha, ka lah ban wan lyngshop ka nemsniew lyngba u slap bad u phria bajur u ban pynjot bad pynjulor ïa u kba u khaw ha pynthor. Niam ka Shad Lukhmie ka jong ngi hapoh ka Raid Marngar, kiba la buh la seng naduh ki kulong kumba naduh ki ka por ka hima Shillong. Te ka Raid Marngar ka jong ngi ka hap hapoh Hima Mylliem Syiemship. Te ka jingleh niam leh rukom kane ka long shisien 5 snem. Kita ki kur ki bneng bishon kiba seng ïa kane ka ri ka raid jong ngi hap shim bynta uwei pa uwei na ka bynta kane ka jingleh niam ka jong ngi. Hooid, ki bun ki khun ki hajar kiba soh shnong soh hima soh raid, tangba kito ki dei ki khun ki hajar jong ka Raid Marngar bad ki khun ki Hima Mylliem, tangba ma ki ngin ym, kim ïoh ban ïa shim bynta. Te tang kita ki 13, 14 kur jong kane ka Marngar Colony, tang kita ki kur kiba don ka sad ka synon, kita ki mawsying ka kpep, kito kiba shim bynta hapoh kane ka jingleh niam ka Shad Lakhmi jong ngi. Te kane ka jingleh Shad Lakhmi ka dei kawei ka long kaba ngi ñiew kyntang ñiew burom eh na ka bynta u kba u khaw, na ka bynta ka bam ka sa, ban bit ban biang ka hi ka pateng, ka rep ka riang. Lane lada wan kano kano kiba wan lynsop lynser ïa u kba u khaw. Ha kane ka ngi ai nguh ai dem na ka bynta U Blei Nongbuh Nongthaw uba halor tam. Dei na kata ka daw ngi hapoh ka Raid Marngar haduh mynta kwai im bad sohphlang ha ka ïew ka hat, katba ngim pat lah ban ot kba, ngim pat shah ban rah kwai im bad sohphlang hapoh ka ïew ka jong ngi. Kata da leit mano mano ruh, da leit Shillong, da leit nano ruh, kwai im bad sohphlang ngin ym shah. Kata ka dei ka dustur ka riti ka jong ngi. Te ha kane ka jingleh niam Pomblang ruh lah ban dei ka culture, lah ban dei kawei ka festival ei ruh, hynrei ka Pomblang ngi don artylli ka blang, kawei ha Khyrdop, kawei ha Nongshwa ban rong hapoh Ïingsan. Kita ka jinglut jingsep baroh ka long ki dei ban noh synñiang ki kur kiba dei hok ban noh synñiang. Te ka khreh ka khrum, ka jingdonkam baroh, ka sim sad ka dei ban pynbit pynbiang lut na ka bynta kane ka jingdonkam ha ka jingleh niam hapoh ka ri ka raid ka jong ngi, hangne ka Shad Lakhmi jong ngi. Kata ka dei ka dustur kiba la buh naduh kulong kumba haduh mynta ngin ym pat lah ban pynduh lane ngin ym lah ban pynkylla da kumwei ruh. U blang u balieh te u blang balieh, syiar u ryngkuh basaw u balieh te balieh. Kata ka dei ka dustur kaba la buh lut naduh mynshuwa haduh mynta ruh. Te kane ka dei ka jingleh niam Shad Lakhmi shisien shisnem jong ngi ba nang ba u kba u khaw un dap un slem mynta baroh saw aïom hapoh ki khun ki hajar hapoh ka ri ka raid bad ka ïit ka hima ruh kumjuh. Kata ka dei kaba ka jingleh niam bad ka nguh ka dem ha U Blei Nongbuh Nongthaw. Kata ka dei ka jingthmu hapoh ka ri ka raid jong ngi bad kane ka jingleh niam Shad Lakhmi shisien san snem. Kata ka dei ka dustur ka jong ngi. Khublei shibun. To khublei shibun ïa phi baroh na ka liang jong ki media cell. Te ha kane ka por te na ka liang jong nga kum u Syiem jong ka Hima Mylliem, nga ai khublei ïa ka Raid Marngar, khamtam i Lyngdoh Raid iba la ïadon lang hangne, nangta i Myntri Lang Stieh ruh i don lang hangne por. Te kumba phi tip hi de ba kane ka Shad Lakhmi ka dei ka shad kaba long hapoh Raid Marngar kaba ju pynlong ha man la ka san snem. Ka dei ruh ka shad kaba ju ñiew kyntang bha ha kane ka raid, bad ruh ka dei ruh ka niam kaba shuwa ban sdang ban ot kba hangne hapoh raid na ka bynta ka bha ka miat jong khaw kba bad ruh na ka bynta ban biang ka kam ka jam hangne hapoh Raid Marngar hi baroh kawei. Te kumba phi ju tip hi ba kane ka jingleh niam ka long shisien san snem. Ka long ruh kaei kaei kaba kham pher hapoh Hima Mylliem jong ngi. Namar kumba phi tip hi, katba nang ïaid ki por, ki ïa bun sien ngi la ïa klet noh ïa ka tynrai la jong. Kumba long mynta phin peit kat shaba phai ïa ka raid hapoh Hima Mylliem bun ki la ïa ka niam ka rukom bun kim ju tip shuh. Kaei kaba pynlong ïa ka Hima Mylliem ba ban ïa don bynta lem ha kane ka raid jong Marngar namar balei ka dei ka raid kaba dang bat bha ïa ka niam ka rukom bad ruh ïa ka riti dustur. Ha kaba ma ki kim ju klet ban phai sha ki longdien bad ruh na ka bynta kaba ki ban sa wan mo ki pateng jong ngi. Lada ngim don shuh ki ban shim bynta ki pateng jong ngi, ka long kaei kaei ruh kaba buh jingma khamtam ha kane ka juk kaba mynta. Te na ka liang ka jong nga, na kane ka por nga shu ai khublei tang ine i kyntien iba khyndiat jong nga, ai ba kane ka Shad Lakhmi jong ki kan long kaba phuh ba phieng bad ruh ba ki paid nangne hapoh Marngar kin long kiba tip briew tip Blei bad ruh ban ïoh ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ bad ruh ban ïa ka jingshong suk ïong saiñ. Tang ita i kyntien iba khyndiat jong nga, khublei shibun ïa phi baroh.